Ni aingu ia boleh saya sempat hang ni kastem. Pada jengku boleh pi baro akar tengga batiang tam jong try pada injungi uji sukres. Kanong rim naga ketien ke jong boleh kabang kuat belam jengmut pulang rukum ke jengpen kan mau yang i we ki prabangit kelong nak shiti upol apostol siki Filipi kal nong ka bandingkong ka dekot ka baar penyau. Gentien ki bran hakan ki ong kum ni. Tang ba ka rukom ka jengim jong pi ai kan ye day bat ka gospel ukris. Balangawan ban yo i yapi lani habangam don ngan yo snow shapang ka jinglong jong pi ba pi pin yang scam hakaway ka men sim da ka ba ya pen da ka way ka jingmut ka benta ka jinge ka gospel ki prab ngai ashwab ngai puson nang ba ya ka nongrim na ka tin ka jong blai nga kwan pen kan mau ya ka way na ka jing thu khana laong baladon uwei unong yalam ubak krau tam baka kerteng kejong udei udl modi uni unong yalam udei ban kran hak uwei kejing seng yalap hari Scotland kala ja kumni ba uni unong yalam udl modi ula let syakata ka yingmani ha Scotland ban ai ka kubor ka badon hakibriu ki bawan ha ka jing yalap jong di uni udl modi ula poi ningkong hakata ka ying mani bat namar ba ompat don briu bawan syakata ka jing yaseng ula yat kai no haplau jong kata ka ying mani ka badon hamadan ka bahe hangta dekat ba udang yat kai ula yo i wei briu ubamut berwan sngap ya kata ka jing lap jong te namar bo ompat don briu kumta baro armut klay kran kai yakani katai te hamar kata kapor jarang khat ba uni unang yalam ula yo i ya weipat briu ubamut banwan syakata kajing yaseng udi al modi hakata kapor ula ong ya uni briu ubawan hashwa pi itu yautai briu hamar kata kapor uta ulok ula ong yauta unang yalam nga itu ya ulong breu ubatrei hakakam shipai kumta udi almodi ula paiktin ya uta ulok ulong kumno pitip ba ude ushipai uta ulok ulong ya udi almodi nga itu ya nak uniform jong kumta hakaju kapor uta unong yalap udi almodi ula paiktin ya ulaong kalong kabadai shisha kabapiong ya ka jingim jongi ki kristan ru la itu na ka rukom jingim jongi ki prabangin hangni upol ukwa bat ukentu ba ka jingim kan yedei bat ka gospel ukris kalong ka ei ka bas ngeu si tam ha ka jingim ka jongi kum ki kristan bangim shamala ban im ban pla kat kum badai yangi ban long kum kinong but ki jong Yesus Kris ha kini ki por bat kini ki sngi ki bamenta upol namar kata ukwa ban yo iya ki kristan bat kinong pla khamtam haba ka jingim bat ka jinglong kan ye dei bat ka gospel ukris ki prabangai ka khot yanga bat yapi kumba upol ukwa bakinong Filipi ne ki kristan ka Filipi bat kum juru khot yanga bat yangi iwe pe iwe ki bangit ki ba pla yala dia bangilong ki kristan bat ki bangit hakini ki sngi bangin yang scam ha ka jingit bat kum ki kristan ki bala ban pau shna da ka jinglong jingim babha ka baman la ka sngi ka jingim jongi ki kristan ka dei bandon ka jingta ya ki weipat bakin pediang ya Yesus Kristus ha ka jingim ka jongki ka jingim ka jongi ka dei bandon ka jingkela na dong shadong ngim dei kum ki kristan ban ya khle bat ka perthei bat tot pen sengim rengkat yala di bat kani ka perthei ki prab ngai ki khot inga bat ya phi ha kani ka step bahang nu ha bangidan ha ka cakatrei ni ha ka cakapuli ni ha kanu saudang jong ka jingim ka jongi ka badan ka bangidan to ai ba ka jingim ka jonga bat jong phi kan ya dei bat ka gospel ukris nang bakan long kasaki na ka benta ukris yin pai ha ka jing duai ko pa jongi uba beneng ni aingu eme sai sin pat ha ka ne ka step
ba mi la penyo me ngi ka ni ka sngi ka batmai ya rap ame au blei lang bai ka jing im ka jongi hak ni ya inti ka jongi lang bai ka jing thumu ka jongi hang nu ka bangi don hak ka trei ki kam ki khi ki jongi ha ki jing puli ki jongi ya rap ame au blei lang bai ka jing mut perkhat ka jongi ki tien ki bangi kran ki kam ki bangi le kan long ka bayade ka kom ka gospel ka jongmi ya rap ame au blei lang bai ka jing im ka jongi is ngau thu ba bun sin ni hap ni khlem no ya rap ame au blei beng la man ba scam ling ba ya ka jing im ka jongi kum ki bangi ya rap ame au blei kum bangi long ki sinran ki jongmi ya rap ame au blei bangi nyai long ki sinran ling ba ka jing im ba ka jing long ka jongi ya rap ame au blei ha padeng jing tot jing tuna ka jongi Christian bor me na ka bor ka jongmi ling ba ya ka jing im ka jongi shimti me au blei ling ba ka jing im ka jongi ka dang sa hakani ka sngi barok shi sngi ha ka jing lam jong men sim ujong me na baklet ban map ki pop kring kang mu ju shem lang ha ka jing im ka jongi hak deng jisu ngi dwai amen.